Buker tong National People's Party haka election MP shiteng samoi u Dr. DRL Nonglan haka sngi palai ula ajing mut badai ban seng ya ka branch lani sel jong ka bor badai pet ya ka FCRA ha Meghalaya khnang ban pensuk i ki seng niam bat ki we ki kan hon ban register lani ban penthama ya ka FCRA habakran haka jing yalam election haramba East Jantia Hills u Dr. Nonglan ula ong ba menta kadang don ka jing ya per jing mut bat ka jing kulmar harlor ka Foreign Contribution Regulation Act FCRA bat buon ki balang bat ki seng niam ki penpau ya ka jing sngokya halor ka jing wan jong ki jing rap pisa na shabari na ka benta ki mission bat ki project jong ki kumta halor ka ni ula ong ba ula dap ban keren bat menteri rang ba kumju bat arngut ki sembut menteri rang ba ban pen sngoru ya ka jing sngokya jong ki seng niam ba per ki badan ki mission ki bayo jing rap na ki ri shabar da ka ba pensyong nong rem ha ka jing ong jong menteri rang ba u doktor nong lat ula ong ba ka sorkar pedang kam don jing temu ban khang lat e ki jing rap pisa na shabari hendai ka temu ban pen bat ban pen renti ki nong rem ban pen me ya ka jing lai lu ha ka jing ai ki badan ha ki jing ai ba pher kene ba ni emso insan lang kano ka jing sngo pher Lagalong, Hashnam Nathau, Haga District, Haga Jilla, Landi, Hari India, Borok Kawai. Hagi Niki, Benai Ki Belanda, Galadan Kecing Kumar Cimut, Halor Kawai Kamat, Kabalatip Kaka, Ka Foreign Contribution Regulation Act, Landi ke FCRA, Buon Ki Balang, bukan ki senyam baper ki kuslai na kabanta gani ki ong baka sarkar India ka khanglat ka persan ban khanglat ya ka jingwan ka fan nasa kiri norway ban kersan ki mission baper jam ki senyam baper ki balang kristan ki dan ya ki project lande ki mission baper ki wengu ki senyam ki nami ki project bat ki mission baper na kabenta man kentiu ya karoi papa kapal la kalong ki hospital la kalong ki school ki yingle isnai lane ki counseling center ki bakum kita kiran kam ya kajirap na ki ri ki banaban amre tan ki senyam ki badan handi hanotis hamre wat ki senyam hinduru kilangkam ya kajirap na kiri norway kongtang ngindai maksudku makna ba ka sarkar ka persyang ya kaman khanat ya kadiwan kafan hamre ngindai maksudku na kerten jom kedika aki Foreign Contribution Regulation Act regulation kamat kajing penbet penrenti ya kikendang kimedai pat kedekam menit ngine kan kiaru halor kedekam rengka chief minister bat armut ki deputy chief minister haga kamra jamu chief minister bat daga jing snokia ya kajing ot jom kisenyam baper kentok ya kisen jom ki janyam baper ki beram ne ki vision jom ki belakersan da ki ri ki bangla sabar ngalapan pau ya ki sokia bagi chief minister bakini ki arut ki deputy chief minister umasnya halang dhar ba uma madu preston tensong kaji sokia dalam kebejur bat ngisngodei balle ya kene kekam dak bay krentenge bak kinang yalam jam ka sarkar ke bamenta ha India chief minister kondat ke sama belum bak sarkar India kam sendang ka jikmu ban pensange ya kini kiji rak ke wan nabar hanrei ban regulate kamamat ban bu ya dikendang ki barenti amrei ban pensange hanrei ban bu ke dikendang ki barenti
Banilong, Kajing Party Chief Minister, Baki Armut ki Deputy Chief Minister, Naga Bentabak Pensuk, Yakini Kiseng Maper, Kibalamkan, Yakajing Rap, Nakiri Kibanabar, Damkan Magkirpat Yaka Sarkar India, Bambu Yaka Branch, Lami Yaka Sel, Lakumno, Kawe Yaka Jalam Yagalaya, Namba, ini menankan bagi new yaka registration, FCRA registration, kinsuk, bat kenendang kejing tuat, kasorkar, kanam, dongkan, yakaban, pensange, lame, yakaban, pensuki, hakajing pelat, banwan kenikafan, Andre, habaka registration, kalam barabor, kalam up to date, barabor, kamat, kalam balik, lane kapian, Marabor, enam dan keno kajing web, hakilian kajing wan, jauh kafan, kabanabar, nabari, nagabentam kerja di projek di Jawi.